Baby baru asing penas baby sini ke video. Kani khlimat ngakwa ban jubab khniat yaki babun apeng jumpi ki ba lakali yang anak kapor pat lakalon di message tani yaki ni comment section ba bali ngam ju aishu ini ki video habai de bun report jong ni COVID-19 kan jubab be kata handu shaben ya khmat ngakwa bapi pin klik YouTube bell icon utu badan hang tu jaka bapi la subscribe kani channel jonga udan di i dak i balong kum ka bell Kila ban klik hang tu khnang ma phi phin yo man kapor la nga upload ki video betul kila ban yo jing tip mo kila ban yo notification hapo ka phone ko jong phi mo hoi kita ki report khabai dei buni COVID-19 kilong badan kam lam ta ki babun jing khnang bi la ban sungu thu ki jing long jing man juni COVID-19 tin re kan ki video ngakwa ban batai ya phi ki pat kita ki ba don kam like nyu ta COVID-19 ki kita ki report ki pa kita ki badan kam bangi haban pelik jumut bangi haban phai khmat kum kita ki nong song begin kita ki ba kibriu ki imlang salang kerpang na benta kita ki betray kam lejong kani ka kam ka banga jutre man la kasi man tala lais nam kinthi kata kani ka ba amde mas na bike ning modify ki bike ting ye dan katukan yengut hakan ni ka karkhana jungi tinre ya kani ki jing isha kibabun na pling kita betray kam la jong ki kendu jungi ya kani mla ban kernga ban mla ban buri ru nakani nakadaw jungi ka lockdown ba ngisem ki jungi kibabun but kani ru kawin ite ki daw ba balay bangang sa sangi no ikajing report jonga no COVID-19 kadaw kalong ba nga haban perkhat pa dikiwi ru kam kumno bangala banyo kamay kaji like na kani namang suthu ba kani ka akta lupa omtang nakadaju ni lockdown ri ki babun phaman ta ki isdang ban mi khamtam ni khabai dei bakani ka kam jongi ki bun ki jing khang bat ki wei te ngam ban si bahab ban le pa di ki wei ki rukam ban thawla pa ku mai khna ban yo ya ka kamai ka ji ka babiang ani ka kamai ka ji hayeng asamo ke bat kata ka di ko ni ki daw bali banga ngam ban sing haban ino sai ta report bat ban sedang pa di ki wei kam but na beta jongi wei pi wei ki pet ni ka video le phi tre ka kam la jong ngai piru phisem gi jinge ibubun ba kalong ka ba junjar sibun yang bingi la ban khikhle ngi ta ki te ki nongtri business bar kita batri kam lojong mo te ublei unum eno aino inoru ya piru unum eno kumbayangar umeno ya piru unum eno nginai jam khmat nginai ya shafrang ngimdi bandu jingkerman ho kalong ka ba junjar ram ta jungi ki babun ki bala ai bala the kum sep ki bala the lut ya ka pitip nga kani kti ka jabo mata hadin live panai na sa jabo biang ni kti naman di jing trigger khana gi jonga te andre na benta jungi ki babun ki ba the kum sep la the lut ya ka nadong sodong na benta ti kam la jong gi jongi ti kam ki bangi ngi la seng kamlong ke ba ka badai bingi ngin chu e no kum tu tin re bingi ngin ai jam sha phrang ba kum no bingi la ban yeng yele de benta ban pene pensa ka kam ga jongi tin re na benta jong ki ka tu ka ni pat ki ba nganget ki ba shem jinge ko mangi ngi shem hang ni nomor bikidan kita ki ba mla ban kernga ngimban se bahab ban wat ki dikiwi jingarap ngimdei ban leran ban wat kiwi jingarap ni ban sedang lo kiwi lo ni kanu kabala amlong jingman toy nam dei tang yengi shimat dei nam ta yeng kesem ke jongi nam ta ki bai betkhang ke jongi ki badang up ya kata ke bela kesini na ki khti ke jongi rumo te ya kani ko abno mo blei unum eno ipi un play lat da khang ka wei un play lat pa dikiwi hapor ba ka sedang kani ka jongi ngi dap ta jing ham mensim ke bejor ba kidan ki perlo ke jongi na po hills people ka team na po hills people kilale ni video nga sabu iti video habukut jong kani video jong nga sabu hani po hapo jong ni ka video ru ba ka kumnu ka ba kai ka panai mesi bingi modify ni bike ba kumnu bi balim ni sedang ni ka kam ni ka karkhana te sampai bila ban ai musim yakini ki jingsha ki jongir kumju te henrei kum bakalong hi menta ngim ban se bahaban sange so shipor ka tu kani bat ngin nang epet ni khman ri namta ki parlo ko jingi bashania hangi namta ki kam ki jam ki jongki nang epet yaki hapo ki Instagram page ki jongi kata ka kerteng kesnar garage khnang ba pinyo ek jing tim ki babnya la kalong hakanu ko dur bingi ngin khang ko dur bingi ngin play tiba kumta terni kum bakalong hi menta yang ashimen ba di katim ki jongi ngin mansi bahaban wat pad kiwi ki lat ki rukom ba kumnu bingi la ban ai jing kersan namta ki yeng sam ki jongi hakapor kum kani ti nabta jong phi pat phimdan kam ban tieng phimdan kam ban
pimdan kam bandu jung kerman nomor ke sarkar kawan ra ya kani kawai ke jingarap da benta jong pi iwe na benta jong ki bateri kam la jong baro khait bat kata kalong ba menta dangnin ke sngi kala pelat ya kani kawai ke jing tip ba kata kalong ba kandan kata ka Meghalaya Economic Survey hakaban ban yet benya ban pithu kita ki bateri kam lejong la phimdei kita ki ba teri kam lejong la ni pila bandai tang ki badang puli la ni kita ki brew ki ba tre ki ba belas ni la ni ki nong rap la ni la pidei ki badang puli ni kita ki bateri bandu la ni kita ki ba yo tulap lang man suang pensuk ipi la pidei ki ba shuyo tulap kemudian phimdan kam ban penrung kerteng ila dia bat ke sarkar ngan bu eta ka registration link hapo jong ni video bat subha ban lek ban register penrung kerteng ila dia hapo jong ni ka link bat ke sarkar khnang baka kala ban tip ya ka jing long jing man ka jongi kum ki riu pat ba ki bateri kam la jong ba kumru kala banai ki jing rap bu pher shiki pat ba kum mangi te nalor nalta la dei be pi snujunjar ya kata ka link ban yarap ban lepis ngo junjar ban penrung kerteng ila di lingba ta link phila ban le chapo ki community service center jong phi lani phila ban ki block office jong phi phila ban shemi ki form lani phila ban panjing rap ta ki CSC ru ki dong chnang jong phi ki bala ban yarap phi kumno ban penrung kerteng ila di mo te kani ka di ka way ka lat ka sarkar ka ai ngimde mundu kerman ka maong te bat kumjo ru kani kan kut hoi tangba kani kan kut hapo art phulai terik jong benai jumang benai me mentamo sngoba ban le kerki art phulai terik jong benai me menta benai le ya kata ke badan kam ban penrung kerteng dia bak sarkar khnang bakal benai jingrap ipi to nalor nang ta lada pidang shem jinge sushuru nganbu hangni number uba pila ban phone ban pan jingrap ban panjing penchai halor kani ke benta te sasisen nganong mai pimdan kam bandu jong kerman bun plang jingi bela ai ke umstep bela ai ke jing bela ai lut ya kana dong shadong hapdeng nabata jing kita ki jing trei ki jongi ngimdan kam man kunran din re ngintur shakhmat ban pan ki jingirap ban war ki jingirap ki babun ki liang ngar shimat hoi ngam ong bangang la pen kut dia kani ten re hab ban chu khang so shipor khanang ba kumno bingala ban khikli biang kham hadin pat te kani ka jing kerpat ke jonga dam ta jung kiwi piwei bat kani jing pentip ru nak liang jonga ba nin register ila de par ka sarkar la phidei kita i betri kam la jong tinga nget kani video ka ajing motoi phi sasising long be phi la pisong ba shem jing motoi da kani video la pisong shem jing motoi kani video ki ba jule sko ba ban subscribe mo ngam jong kat ya kani ten re so ba ban subscribe ban press ti bell icon itu ibadan hatu ka jan hatu ka sub ka to ka icon mo subscribe ti khnang ba man ka por ba kami video phila bani kini video ki ba ngale bat ba phila ban share ru khnang ban ngila ban yo ka jing rap ka jing ai men sim we haki por ri ba kum kani mo ti la nganget ngala batai lut ki badan kam hakani video halor kani ki bentah ngrei lada dan ini jinglat nga sanang yai beteng pat hakoi ki video ban sawan mo ti khobli shibon jing sha ki jong phi khobli shibon jing kersan ki jong phi mai comment ni sai syam biang pat phi hakoi hakiwi ki video kini ki sngi ki banwan kerteng jong di Fernan Rani khobli shibon nginum do jing kerman khobli do dekat